U Myntri ka tnat Social Welfare jong ka Sorkar Meghalaya, u Bah Paul Lyngdoh, mynta ka sngi u la leit ban plie pyrda noh ïa ka Second Machaphrang Under 16 Football League 2024, kaba la pynlong da ka Seng Khasi Students Union Mawkyrwat Circle ha madan MDSA Nonglang, South West Khasi Hills District, ha ryngkat ka jingïadon lang ki nongkitkam jong ka KSU, ki riew rangbah kiba la shah khot sngewbha. Ha kane ka lympung ïalehkai kynjat bol ki don haduh 16 tylli ki kynhun, bad na pdeng kine ka Marshillong Sports Club bad ka Youngest Boys FC ki la long ki kynhun kiba nyngkong kiban ïoh ïalehkai ha kane ka sngi plie pyrda. Bad ha kane ka jingïakhun ka Youngest Boys FC ka la ïoh ban pynliem da 2 kol la 1 kol ïa ka Marshillong SC. Bah Paul Lyngdoh haba kren kum u kongsan ha kane ka sngi, u la ai mynsiem ïa ka seng KSU kaba la shim ïa kane ka sienjam ban pynlong ïa ki kam ïalehkai sports, da kaba ki buh ruh ïa ka phang ban ong em ïa u drugs, kaba ki samla ki dei ban don ka jingkitkhlieh da kaba buh ïa ka thong ha ka jingim jong ki. U la ong ruh ba lada ngi mareh 24 kynta ha madan ïalehkai, lada khlem don ka gol kam don jingmut ei ei. Namar kata kum ki briew ki dei ban buh ïa ka thong shakhmat. Ai mui ai. Karo. Mareh bai sa. Kia. Di guli di. Di guli. Tap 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 tap. Jam. Pan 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 di jam pan di jam rap bai guli rap bai. Jai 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 jai. Jai bom. Sem lah sem. Rap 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 rap. Chem ano tum chem ano ano. Wah chem. Jai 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 jai. Kerki rim eh. Wei wei wei. Ong me ba aro ya. Bro ya. Ta. Ture. Hano hano. Ai sning. Halo klayat. Halo chikatong. Halo mumut bra. Hakmat bai hakmat. Hakmat me bau. Chem kli chem chem. Cha cha cha. Par ane sai. Par ane sai. Eh, khyndai, nambar khyndai. Malik ni. Chem chem chem. Chem chem chem. Chem. Ta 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 biang. Ta chem na chem. Ta ta ra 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 ra. Di di khyndai di. Khyndai di bang. Dap. Chut. Dap. Chem chem. Rapid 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 rapid. Alare alare alare. Chem ni sai chem ni sai. Oh, good job good job. Rak mak. Bang bang sai mo. Good good shot ai. Ai. Chem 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 bor me kerki kerki kerki. Ah ta biang chem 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 ban me kencang. Oh good job good. Bana di mung. Di me. Ba phin long ma phi da lade ki nongmuna bad ka nuksa ïa kata kaba ngi ong ka jingim, ka quality life, ka jingim kaba ka don ka discipline, ka don ka rukom im kaba ïaid beit, kaba lait na ka jingleh pathar, kaba lait na ka jingim kaba khlem ka jingkitkhlieh. Bad na kata ka daw, nga ban jur ïa ka jingdonkam ba iwei pa iwei, naduh ki skul, ki college, ki longïing, ki balang, ki kynhun niam, bad khamtam ki seng bad ki kynhun kum ka KSU hangne ban wanrah ïa kane ka jingpynkynmaw ba ngin im ka jingim kaba don ka discipline, kiar na kiei kiei kiba sniew bad kiba pynjot ïa ka jingkoit jingkhiah, bad khamtam ïaid shaphrang ha ka sports. Ka thaiñ Mawkyrwat ka dei kawei na ki thaiñ kaba nga nud ban ong ka dei kata ka hub, ka dei kata ka pdeng jong ka sap. khamtam ha ka sports. Ki long kiba bit bha ha ka athletics. Phi don ïa ki briew kiba la wanrah ïa ka nam, ïa ka burom ïa ka jylla ha ka athletics. Bad kata ka potential ka jong ngi, kata ka sap kaba don hapoh jong ngi kan long kaba sep ei lada ngi phai bad ngi bakla lynti ban leit noh sha ki jingdih kiba pynsniew, ki drugs, ki narcotics, ter ter. Te khlem da shim shibun shuh ka por, sa shisien nga kitbok kitrwiang ïa ka KSU. Ai khublei ïa uwei pa uwei, iwei pa iwei ki dkhot kiba la shim khia ban ïa pynlong ïa kane ka tournament ha kane ka kylla kaba ar. Bad na ka liang ka jong nga kum u myntri, nga khot ruh ïa phi ba phin ïa shim bynta ha ki campaign kiba nangne shakhmat, anti drugs campaign, wanrah ïa kane ka awareness program bad ngin ai ruh ïa ka jingkyrshan na ka liang jong ka sorkar, na ka department ka jong ngi, khnang ba phin lah ban sustain, ban pynïaid shakhmat ïa kine ki programs. Te kum ka dak jong ka jingkyrshan lang ïa kane ka tournament ka jong phi, ngan khot ïa